nak kalian ke National People's Party ngidan hangni state president iba Preston Tensong iban kren kandidat alor kimat rekam juga ni keseng nak benta ki kandidat ki baikon ni ke election MDC mentaus nem aja absan ba ngi pilihan subhas pi sakni ka je kren jungi tang kandidat sengi nang ni skman ki pai ba no sosnong jonga rilom kasih jantia ken semi banjet ma yang ki MDC pi kum wei ne ki nang ilam joka seng ke ba menta kan kalian sensar dang sen hapo district council ro ba hapo state government ro ke ki mat rekam ke bapidan man pasat seki pai ba no sosnong jingi habur arli kini ki autonomous district council พี่กับบันนึงกงkalong ba kadin ba ka sarkar kalarai ban pelong no ya kan ke election MDC hadin jong ka extension ka ba sakut shen da kamta shisnem na ki daw ki ba board sotap ki ba ka dis council bro artli ki la tho ka we kalong ban le ya ka tuka ban le ya ka tuka ya ka ka delimitation nang ta ban pendep ya kita ki jitmu jongki ka bam ka porte hakadin bangila yo e report la pha su governor adin bu governor la approve te nak liang jong government ni ya seprang ban pelong e kan election ka we ka bang kwa ban pensai ke darang ne ka long ba hakini ke artli ki dis council ka Khasi Hills autonomous dis council bat kumjuru ka Jaite Hills autonomous dis council hapo ka jilam jong ka parti NPP Teng yo i babun ki ki kam ki bengila le nak benta ban penwandur ban nang pensyaj ban nang penklan susu ya ka rukom trekam jongki arteli ki dis council but hakabedei hapo ka Khasi Hills autonomous dis council labun ki angi kanun ki basateng batru ki angi kanun ki badon kam ban penklan ya ka riti ya ka dustur ya ka jinglong trai jong imparo rengkat bat ka Jaite Hills su ka ju te ngile kumno nakaliang jongi ka parti hadin bangila ya hadin bangila pej ya ka jing don kam ban dei ban pas bat ban asen da u governor te ngile ya shong meeting nakaliang jong ki MDC bro arteli kini ki dis council rengkat bat ka sarkar jela haka bangaru ngdp atat kumu deputy CM DP ke district council affairs ka bangila tharu ikata ka special expert committee ka ba kinu ki an ki rules ki ba kini ki arteli ki council let's say ki kwa ban penbha ban penklan la ni ban penjanai ya ka tengi don da kata committee but kana committee head da u commissioner secretary jong ka district council affairs la ni u secretary jong ka district council affairs ha pa ngi lum lang ya ki meeting baro ar khnang ba anning la lum lang ya meeting rengkat ki department ba per na kaliang kolo na kaliang ki department ki badon che dei te ngi sa syong hang ta kata ka expert committee ka sim ya karai ban na ta ka pha ba district council na ka beta bakin ra apo ka house na ka beta bakin pas kenang bakan long ai te ngai i bakan ni ka di ka way ka step le ka senjam ka ba nakaliang jong ka party piong ha ka district council level le piong ha ka state level ka ba dei bat ka government ngilala si saban pendep bun kita ki an ki kanun ki ba ngiyo i ba menta ka kanti ngai su ai nuk sai pi kum ye ka tu ko bangi ong ka ne ka lini cha ka ba kilala katu ka deka way na ki milestone hakaba padon haka history jongka dis council jongi nadu ukat kanais pa san pulai kane ka deka executive committee kaba kane ka tem ka baki atre benta kalong kaba itanat ba wat ya ki nong yalam kur rane ki sengkur la ithu daga an nang ta ki seng samlash nong la ithu daga an nang ta ki seng long commission ru la ithu daga an klaim de keren ya kabor ki rang ba snong la ne ki sim la ne ki sordar la ne ki wahadadar klaim de keren ya ki na maria ki ne la nang perklain ba susu tengi iba kani ka dis council election ka bangi menta ka bangin le siau paj ba kalong ka ba ki paj ba ki de bersutu ba pleng ka jingdon jo ka dis council bun ki aka ki bangila ban le ban nakaliang ka party jongi ngila ai ru ya ka order ya instruction syambro ki candidate bat syambro arteli ki neki disosel baladangi poi hakabor sashi senpat ngin sim susu
ya ki tu ki provision ki ba ka 6 del klabu ki ki an ki kanun ki bingin nang pen klan ngi nang pen bha shu khnang ba ka jing long trai jongi nang ta ka ba ar ka jing ka hok ka riti ka distur ke jongi ba kan nang klan shu nang ne syakmat nang ta ki ni ki pateng ke banwan kata ka di ka nongrim ka ba nakaliang jongi kum ka parti ngiyeng hakawide perkan election ka basolong hak arbu itrik jong une ubnai ba ba kemudian panai ba dan ke jing kren knyum nang ni nang tai ba ka jing peslam man pelong ye ka election MBC banyak terima ka delimitation ke se kat kum ka jing kan ki kat tu kan ni ki kam simpo ne ka jing delay jong ka sarkar man pelong ye ka election MBC kadai ye ka wave jong ka wave ba ka parti ka ba se sistem masyarakat ka election MLA ka wave ka keu ba atau harus dulu kata ka jing kata kadai ka ba kata dei tangka politics ki pelong isu politics nganya thu ye pi habangi na ka government nga ong ye pi ni kwa ban pelong no election ha wa rajar arpusau ten reng yo ya ka jingkerpat na ki arthli ki discouncil ki ong ba shwa begin lech election ngi kwa ban le ye kan ni ka delimitation but hadin kata ngi pha su governor ru approve ya kata ka proposal te nang tu ngi pha biang chi ki arthli ki discouncil bat kilas dang bat kilaya saprang ha ka delimitation bat ngakan mau sa ba ha kapur ka ba lakut baki deban submit ye report ki pan por biang imat sukumbal saunai ne san benai ki pan por biang tingi ngi masin amerika ni ka de ka ba ki hap ban rai hapo ka house kalong hitik ko malong ka assembly te ba pin kno yangi ka state government haba ya ka ne ka an ka pa so ka discouncil tinang ne na ga government padangi pha su governor so usa asenu governor ba pin kno yangi ka bom la long na marbangi maria yo ya ka tuka bill kabaki ki pas ya delimitation bro artli bat jantia bat khasi ngi syong wood ngi pha wood su governor na ka ban yo approval tengah tai kata ka de ka ba syai kedar ka ba ngaong pi kata ka jing kno jong ki pat ba la ne jong ki wei pat ki parti ka long ka ba syong nongrim ban ong bengiting ya kata ka parti la ne kata parti kata ka long ka bom don nongrim namar ka proses jong ka delimitation kam de ka basuk kam de ka ban sula ano menta namar ngong pi ke public hearing ka bakile ka de ka ba bampor ba mar don ki snong ki ba menjur don ki wei pat ki snong ki bom menjur te ka mod bun ki ba ki hap ban ya pensai ban ya syong ban ya perkat lang rengkat pat ki pat ba ki tu ki snong ki tau ki ba ngat hakataka delimitation ban ya penbej kadang ban ya hun lang hak HDC hak Islam ka ba kelas election nyongot ki job nyongot ki bo ko so adil akan ni kan ti try hadu ka no kidan confident ba kini nyongot ki sitting ba nyongot ki ba join ba ki se kandan ki jing ni ka ba ma ki je na ko ka sang ni ko ko tong sinan ne la job se join ba ki hadu ka no confident ba akan ni kan ti job bo phi ya kan hi ka jing ya ka jing job ngasuka ban ong pi ngi na kaliang ka parti ngi layat tresitom ngindang tresitom hadu ka arpuitrik hadu ka skiban pendep yang jing tebut ngin tresitom bat ngila appeal bat ngila I direction ya porok ki kandidiru lada piong ki sitting le lada piong ki batmai ka bangi keren kolong lech ki pajba bat keren ki isu ki ba kum ka parti ngidon na ka menta kalawe jong ki artli ki nek council te ya ka baya day bat kata ka jing wan rung la ne ka jing mi jong kini ki sitting MDC ki ba wan join la ne ki ba let join sawi patru ngatrai ngin na bi keren than ya kata na maria mentah ko mo pi ka day be ka jing jet ya kinong yalam hala ijong ka sasi ka ba nga hinga ngai bat nga sem golong ba ka de ka performance ka de ka jing tray bat ka jing day bat ki pa ba na mar yu briu u bom ya day le ne u bom nang ban ye tray rengkar bat ki pa ba nga i ba ka ba sitom ban job election ngai ban job election ka manengkong kolong u briu u bat tip briu u bat tip lay u briu u ba kipat ba kila ban ya kendu kila ban ya keren kila ban ya share ke jingmut ya ke jing perkat nata ya ulan ne kabriu kiba don hasenda ban pai ba tengah trai de kan ni ka isu ka ba pelong ba kipat ba kinjit ki ya ki bakum kita ki kandidat bat nga kermen scam
nakaliang jongi kum ka parti ba ngayo ki kandidat ki bangi ngijit ki bangi lapen bana nakaliang jong ka parti nga syemba ki kandidat kedai ki bacanai naman nang ne nak hasil skiyo arpusan ngut ki penyang arpusan ngut ki kandidat jongi ban na jante hills ki penyang arpu prangut ban nga ngej skem bakini ki de ki bajanai ki kensai bat ngi kamdon sirming lapen benar judon ka ban penkelabiang ban ong ban ra biang de kawi pat ka kerteng hadin sitayau artayau laitayau ngai ngijit dakasnem kabang poring dakasnem bangin pej kai ya kibriu ki bayajan ne bat berkipai ba kibriu ki bat kup nem kam sem skaurit kibriu ki badon burom ne em kibriu ki batip riu tiblai ne ngatai katai ka badon kam nakam ta ka ji syakri ya ki pai ba halagi jong kan sisi ba yang ba kani ke jingirung jingimi kam da sopher tan te shubu ada kani ke ja ka seng NPP shubu na ki shiphawo shubu pet sang sangot tikirim ki beliau mata ki buang ba se hako district council na kam ban petrika mekanikaan banyada tertiap seng anti defection do pi pisok no ma pi ya kane ne nging indas ngot na palat bat nganyo thu hi balai nging mi kren su ya kane ka amendment ban pelong applicable ka tukat ka tensidel kane ka anti defection law namar ya kane ha ka propose amendment jong baro kini ki diskausil hang ni north east jongi ngila dep ya ka proposal rengkat bat ki state government baper ngila ya ka proposal syaga government of India bat hakaliang jong ka home ministry ru kala steady lut khaj ya kani dangdon sakatukan Italy kabal ngatharai muslim shu hadin jong ka election kin sawan biang sesisin begin finalize bat ka way na kita ki issue ka deka tensidel ka deka anti defection ka bangi kwa ba kan rung hakaneka propose amendment jong ka 6 chidel dia kata ngopi ke subjek ke deka bala don lepa bat ka bangin pentikna nakaliang ke government state government la ne nakaliang diskusil ngin pentikna ba ka dei ban trekam khnang ba kan suk karukom sensar khadar nang nei sakabat nakita ki absan ngot apo kasihus ka no try to expect ba banjo ban syukren kelum nga i ba kadon gejing tikna hakabide bat ka Hills Autonomous Council bagin yo ay majority bat kumjo ajanti Hills Autonomous Council bagin yo ay majority dengan kerben scam bat ngisania hakipai ba bat nga kerben scam bakipai ba kibastat kibasempang kibapejingai nga kerben scam bakin sa ay ka report haka arsautrik jong uni upnai baar kajingdan ka kajingalam ka NDP hak sorka jela bat khantam itu kajing yo kajing menjon na ulat kejela na tu ki art ki an bedang su pembenasan so what say mesti kini ki art di balak ban influence bu pai baพี่อยากนี่ก็งามดาองบางงี้กว่าบันอินฟลูเอนซ์สุไปบะในงานสมบูรณ์องกันนี่ketika mati namarพี่มันตั้งอีกเรนอยากกันนี่ก็อันขนมก็อันเสียมก็บ่าลาเป็นกุบบอร์ปูระลาพี่องอยากการีกันตีลาพี่องอยากการีชนองการีราจลาพี่องอยากการีkurลาพี่องอยากการีหิมะkanu ngas ngobon ong ba ha kaneka lan bil ka bengi pengelong mentabar deka lan at kaneka la deka way kasti ba na kamenta kala way joge jaj ben riu jongi piong ya ukasi piong yu jantia kaneka deka sti na mentaka pateng jong ka jaj ben riu jongi ka ban ne pateng la pateng bat kaneka an ka balada pas kerpang ru da ulat jongka jelame kala jongiแต่กันลองกับจึงมันตัวกับคราวบัดกับอาร์ก็มองออกพีฮักกับเดย์บัดกับริตีกับดุสตุรฮักกับเดย์บัดกับกุรกับจัดฮักกับเดย์รุบัดกับเนกาบัดกินกีดอร์บาร์ชนองนางตากีเซงซัมลาชนองกีเซงกันเทชนองแต่กันลองกับกับอินเทอร์เน็ตนามร์บางีลาเป็นกุบดักอันยากินนามร์กินรุอุปยาบะban nang penklan cucu ya kerukom trekam nadu nasionong hadu hakaraj hadu hakahima ban ngakermen skemba kane kanang susing bat kanang pu nang internet ha
kini ki discouncil jungi hapok jela jungi te ka ka bangamut ban ong kolong ba ngambut ban ong bangin influence da kata ringa kermen skem baki pajbak kin bishar nama dangbun sakiwi pat ki an na se ki bangila banwara leng ba jong kan ka sixdel ka bala don lepa ka subjek haka ban penkubor ya ki discouncil pi ka wei ka kubor ka ba ngasngau bangade ban kerparit dak ka pesngau burom dak ka pesngau rit ya ki pajba nong tebut hajong kini ki arteli ki discouncil ke Kasil aton mas discouncil bat ke Janti Hills aton mas discouncil kalong tangkadi tolong ki bastat long ki ba sempang long ki buhusiar namar haka por election lapi ong u kandidat lapi ong ke parti teng kila ban yalam ban penking ya ke jengmut ke jeng berkat lai pojai lai poskin rengang asong ban ong ba kata posin ni la ya lecha ka jing ya tebut na ka we ka sansdem sya ka we ka sansdem ka jing ker parti jonga kalong ya ki pajba nong tebut baro tu da berkat tu da dem tu da duai bat tu da berkat da ka spasin syua ba pinlej ha itu jaka kondong ha ka jaka ka polling station ka badon ba pinlej ban tep ya ka bud jong pi namar kan ni ka bud ka ba pitep kan long ru na ka benta kalawe jong ka sansdem ka banwan te ka banga kerpat ya kalong ba ngin ya mi pajba ko kinong tep bud pe jong ka khasi ber ka jantia discouncil ya mi pajba le tep ka bud what I lad ba bandon kanu ki jing te ka jing khum ha ka jing mut ka jing phat rai rang ba rai da ka batib riu tib lei khnang ba kum bang ong ep bangin yo shisha ya ka jing sesyar ka ba khlan ka executive committee ka ba khlan ha din jong ka arhui trik ban hadin jong ka arso trik ka ba ngingin yo bud khnang ba kanu ka parti ka ba shimti da ka jing kitli na ka tabat ban penjanai ya kanika rukom trekam jong kini ki arteli ki discouncil tena kata daw ka bang kerpat kolong ba ki pajba nong tebut kim dei ban sya ya lambak la tan namar ba ki kentin ki ba ngau ba nong penbit kadiang kamon ba su e jaj ban riu ki we kim e jaj ban riu as ngau kata ka dei ka bomlong ka syong ha ka jing sutu jong i we pe we na ki nong tebut ban pen syong nerim ka ke parti ka ba bit ka ba biang tam ka ba la ban yalam ban sensyar hakini ki sansdem ki banwan kecil ada ke NPP kami awak majoriti kalau di dan orang lain se bat kanu kiseng ba kaman men how si dan serap lang pi kum balong hi ya menta komo pi ngi don bah ka jingkermen bah bro arteli kini ki discouncil bangin yo ya ka majority but ka majority ka dei khatsan sejrong le ngi yo khatsan ngong pi namar ba ka elected kolong arp hundai te leng yo khatsan ka mut ngilala ban yalam ya ka executive committee ka we ka ban kong hi ka bangang i ba ngila ban cross ya ka de ka banjik namba te henrei la da jiapat ba ka ne ka verdict kalong 50-50 lane la se kam ya kat kum ka ba ngi kemilenti ya kan ka ba dei ban don no ka coalition kum don ha ka state comment ya kan ngin siapet andala dep ka nyubut jong ka ar sautari tak kolej tak kolej